ban pentikna ya ke jing yo ban jing dai do kha la da dei hapung la ni hawa penen kam de ki shortcut sen hajar ngut kinong kwai ki bala saki bakini ki de ki jajing pen ubi ban jing pen dai do kha ki ba bhatam bon ngut ru kinong kwai ki ba men shua ki ong bom dai Henry mentapat kila order arsin laisin ti kumtang layo lat ben keli yaki mensua piong dat Henry mentapat ngayui ba pila order si order biang ule tu yang ada ka baong mensua bangampat nang kle ngasngau ba uniusen trikam Henry mentapat ndangala nang bahaban kle lada omdon kini kisen ngam nang syu ban lei kwai don ru kinong kwai ki balafun badia thu inga ki ong ba menta te ngam jupoi lei kwai syu shabhoi namar bangala yo ya kini ki shortcut nga kwai tang ha shnong ha thain la jong ru ngam chula bam ki do kha Henry men shua pat wei la kwa lei kwai kwa bam do kha ngalamare shekipung shabhoi buon ru kinong kwai ki bala saki da lagi jong ki khamat haba ki yo I yangi bangi penenkam ya kini ki jajsen onum don unu jajsen lani unu jajing bam ubala ban kwai penlut sendon ya ka jingdon do kha hakpung lani hawa namari ya kum kita ki jajing bam lani ki jajing pen ubi do kha ban pendut lani ban penduk jat jaki dokha kaan kanum syak dan leleru Henry ngan shui tu ipi bahaki ni ki shortcut kadon ka jingtrei kam ka bashis 4% lada pinang ban kle tik kumbala batai bat kumbala kwa bat haki ni ki saujat kadon haki ka jingtrei kam ka bashis 4% Kini ki jajsen kisania hakinong kwai kumno kinang ban kle ban kot ya katai ka person kumbalabu ya ka jingtre kam bapura jong kini ki jajsen ki long ruki babha bat ki bakut tam ki dokha kinom sma ki dokha kinom put yau buriu enam don jingkta ya ki doru onum don jingkta 4% namar yakini lashna naki kenja jhur berki kenja so ki balong ban bam ki brio ha ka super full set kadon kata ka jingtre kam ka bashis 4% wow tang ba ka syong pat hakinong kwai kumnu pin kle lani kumnu pinang ban kle hadu mendangi dan ke shortcut super full set kedor kadai syajar kendai spa san pusanega ngiden ke premium full set syajar riu spa nyu pusanega ngiden ke super set syajar lai spa propo ngiden ke magic set syajar lai spa riu sau ngiden ke premium set ke bakat wei spa tega Tila da pikwa bantit yakini sen siul pa kapisa da ka Google Pay how number prapralai nyawan riu lai kandai screenshot ya ka jing siu bisa jong pi pa shangi ya ka screenshot ya ka karteng bat ya ka address jong pi how WhatsApp number kandai not pra kandai pra praiway sao ar pra Bat ngin sapen poi shapi tang kendiat sengi klem don jing artatin bat klem don jing bakla pim dei ban ting ru baka pisa jong pi kanom ja wei bala poi shakti jongi bat kat ba pim pat yo ya ketiar kapisa wat lada kaladon hakakti jongi Henry kadang yai long ka jong pi kublai shibun next